Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Hadian balami kijing kena baka skim fokus, but Focus Plus, ba kedekaram, u project manager, jong kami kelia Basin Management Agency West Coast Hills uba Rodonal Majau. Ula pencai pai ba da kaboong bakam de setia karam Henry kedeka gran kabala ai syaki pai ba. Ko bang ni ban bentip syai ya pi ba ikipai ba he berkhoi ba kani ka fokus ka de ka gran na kaliang ka sarkar syaki pai ba makin pentri kam haki kam ki jam ki jongki makin ki ka yo kot ka jongki kam dan bentai bat karam. Ya ka bide ba ka scheme fokus ni ngadu bas dang ni la batai syai ki brio ba kino ki brio ki lawas rung pok group but tangi wei na kawai kalong yin la ban yo bentan kan ka fokus te henry ha ka jing bentre kam la la ban benchisha ba ki dei na kawai pat na wei pa kawai kalong yin kalong ba jinjar ilas dang no penan kam yo epic how epic dan house number but andang ila penan kam na kata ni la ba bun ba ki member ba la register fokus ki dei na ka ju ka house number ti hadin lo alipet chapo ki snong thau ka rawan ro ka jenggot na ki brio ba ki balami ing ro ki dang dan ka ju house number ti la panan kam sa da ki job card number ti ha ka lenti ya jong ka focus ha ka jeng ni pen bet pen biang ki ni na do ki job card na do ki epic na dong shadong ba ye gitu ki bala biang ni la man pelai bisa ni dan ba ki bangim phat la man check ba la klem la pelai de helor kata kadau kidan ki pg ki bayo hamduna bisa kidan ki belayo betik kat kumki member kidan ki member belayo ya fokus plus ka personal account kidan ki bampat yo ti habai dei ba ki bampat yo ni banong ki bayasha nomor pemerintah nomor keladan gani ke election ni la shu pelai bisa sepi hadin buka election hadin ke jimpek punya ajungi habai dei ba kita ki job card nomor ki epic ada misiam ba pi dei hok banyo in supply ya kapisa ti kata ka jengkran gila ya semula bun sin bagi ong ba fokus ka dei bitang bagi maling akran syai pi ni bakam dei ka fokus ka dei bitang mentap aro ki badai ki nong rap ki nong trekam ki basna jinsna lada ki senghi ka group lada ki dei sisa ki member ki badai hok banyo mut ka dei na kawai kalong yin ki bom dei na ka ju kalong yin kin yo dan kata ka jingit nani jingit abai dei ki la da kawai ba korkam idan na ka software ko ka computer ka bala filter hi kino ki badai hok banyo kino ki bom dei hok banyo ba ki bom dei hok ru dei bom syukut ang tu ngidang wat banya wale kin yo hok la dan kala ki ban penbaik mo ada kita syabla ada banyak bentan kini keskim ini le penbaik kita ki bolang qualify mat ki yo le qualify ko mut ba ki de bending na koi kalong yi de bending na kaju kalong yi te dalam nanta ki haban rung ha biji la rung ha group mut ki sayo ya kita kam skim fokus plus ti ka plan jong ka sarkar kalong ba ka bajengai ndai berkut tahini skim fokus ka plan jong sarkar kalong baling ba ki producer group punya seng in sepenha ki syaki kooperatif hakaba kumalong mentagi dang le tang ni kam berit hakaba rep berit ko asun yarap iki hakalang kayo ka hat teling ba ki kooperatif fa minutes kamba in ai ki sekali ki yarap sebut kum ka processing unit dan ban le ta ki collective marketing nang bagi nang nak susu pan kentiu ya kayo kokot demba kayo kahat demba ka jadi thiet para kayo ini ki pg ki bale ha ki ken long eligible ban yo susu sekali pak skin ta ki processing ki demba kita ki plan hadian ki ne ba kut tang ni ta ka dega plan jok sekar bangin na ban le kham ha bangin panra ka jinyo ka pura ki kham tam ki ngrap ki pemi yo mar no ki yo ka dor ko bian lun la ne ki ba pendan kam bakla ni lam syam ni num la syam ai jing ya ki hadin habut ka te ni kerpat ki pg bor khat ki pendan kam ha khana ba ki long ki ba mentai ning kam mentai kan ki pisal la yo bat ko ba ar ko ki long eligible ba ban yo ski ba ki jing ya hadin